Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hagasngi sejan ka arfu artrik ujelleo arajar khat khandai karba ki pulit ki dang wanra ya kini ki laingut ki runar ki bala syakem sya Shillong Civil Hospital ki pai ba nong shong shnong jong shnong malki ki badang senran ya ki bahiang hasem ban shimti ya kamet jong ba harpish na Shillong Civil Hospital shwaban penkit no shala yeng ki la khie bitar tang shu ya kini ki laingut bat shiphang ka phalau jong ka Civil Hospital kala khnwin na ka jing khtakti jong ki pai ba ya kini ki laingut ki runar Nrai shua ki pai ba ki niyo patrong ya kini ki laingot ki pulit ki lalaban patan no ya ki shua ban mi gano ke jingja ka basngusi ya ki bahayang hasem jong ba harpish nongbri la sonran lang daga MLA jong ka East Shillong constituency I Dr. M Amperin Lengdo baru MDC ka Lai Mukra Malki constituency uba Fanton Joseph Lakadong Kalong ka basngusi aduk kata-kata ka bakatang aduk kata-kata namar ba urang ba brew bumi na lakayeng ubanya ya la ka jong ka kali ubakamay ya la ka jong ka jakpo ungat ha ka shrip jong kinong di drugs kalong ka basngusi adu kata-kata ba ngamla bangan penwan ha ka ktin ha kanu ka jing sngo ban syukran ya kani ka kam ka state jongi menta kala don kam ban pen kre kham kloy ya ka way ka drug policy Ngiyoi mentah hakani ke jingjakum ke MLA kaba yarap yaki bahayeng ngaladon hangni ngalapet ya ke kes mentah lakat nadu ke sini sajan but kaladai ke jing hikai ke bakrau yang ngakum ke MLA ngalayoi ba kibun bah kita ki gaps lane kita ki kendon ki baduna ban aibor ye ki pulit ne ban aibor ye ki bahayeng ne ban aibor ru ya kita ki drug addicts namar ba ngayu iba nadu kesmi baja iba harpish nongbri hadu menta ki kendon jong ka an kilong ki baperking nri hakaju kepor pat kilong ki bempat dap pat penbit penbiang nakabenta ban pej baya kana ke kes la ban solve kam kloy shudon bok banga itho bahaya ba hapesh bat banga yajan bat ki bahing bahasem ngayo banga nyat akane ke lenti jing susi bat ki nakawai kasni syakawai pat kasni ndre ngalayo iba habadon kanu ke missing case of missing individual ru long very difficult ki pulit ru bakin ya chakmat ka case te namar ki lapses ki babon bah ka technology nakam tak ke police force ru kadang duna ka technology yaki bakin zero in ha kanu ka case ru kilong babon bagi jing duna tu ndalai dep yo sai syakmat ru ka technology yang ka penslem ya ka case tu khadu yawai lala bat ngayaro iki pulit bakila tray shitom ban thwet ban poi shaka lenti jong ka jinglap jong ka ki ka remains jong iba hapesh nre ka jing angni kalong tuangi wan pat saya ka postmortem ka lenti jong ka postmortem ru kalong ka bajrong lalap ya ka met jong I lawan lam ya ka met jong I sha civil menen janmet nre dangla banle ka postmortem men step to menta padang iyo pat saya gi jingtip ba yaki accuse ban detain bat ban penyaj lembaga anru babon ki jingwit don kam yaki doctors yaki police pakin ya tray rengkat kampat don kata ke merging of law bat ladakam don kata ke merging of law kamut kini ki difficulties ki citizens kin yai shem ha kajing ya denti ka jongki ti halor kene kajing kenrei jong udrak ha ka Shillong city bat ha ka jella jongi hi borok away ngamla mon mundur ba kalapoi menta kata ka situation ba kinong di drugs kim salia bat kim perkhat arsen ban shimno ya kajing im ubriu ru
Kembang itip mangi iba harpish maximum idon hakti tarai 9,000 tam kendit. Nakabenta 9,000 tam kendit. Lasim ya kejeng emu beriu. Ti ngidon kam ya ke policy ke berperking kaban ai bor kaban ai ksai tang ya ki victims tang ya ki families jong ki victims nrai ya ki police ya ke hospital ya ki doctors tinggi dang ya syong hang ni ngidang ya up ya kita ki procedures makin complete ka postmortem fortunately namar bang nila ya alert lupa ya ki pulit nila alert lupa ya ki doctors ki belong on duty nila ya request lupa kum mentakas nila kasi sajan banda upaj ba lilay ti takamot ka upaj ba ubam don kanu ka connection but kinu ginong yalam amot kinhap ban sulit pila to post to kihap up Saturday kinhap up Sunday nang tado man di yang ti yakini ki accuse bala dep kemru don kamban pha marmare ki kakot kawai shibuji shiteng biang ki don ki jing deko apadeng lada ki pulit ki detain yakini ki addicts ki bala ngat hakum kani ka cap ki bala le kumi kani ka crime reban yalam ki pachakot ru till 1:30 on a Saturday. So these are the difficulties. Kajeng telot jong department buat jong apa maksudnya? Ngam keno ya kajeng telot jong kenu ke department. Namar ngaru ngaladon hak sarkar. Ngaong ba ki an hakani gari ki patlong ki balapan kre. Badai ki sarkar jong kajuk mentah. Kajuk jonga jong pi ki ban hap ban amen ya kaan ki bahap ban prepare ya ki policies ki badon kam namar ba kumenta ladalap ya ki drug addicts hapo surok halenti hasengkin kadon kataka protest nakaliang jong ki kenuhun jong kinong di drugs donong ba pimla ban shame ki tinri lada pimla ban shame ki pimla ban chupa ki shayeng ru namar ki don shibon ki medical complications ki banwan chano pinyalam ni gitu hey ke sarkar kendon kejing penkre banyalam yegini ki victim. So it's a very very complicated issue ngamla ban mudur bakal apoy hadok at kani kaput ha konsumsi jonga mentakas ni don ru kawai ke case of overdose uneu kena samla kat kum kejing yo snow jonga kadai ke case of overdose but udon ha ka ventilator mentah but ki bahiyeng mentan men step lakhot gi doktor banong ni hap weng no you nak ventilator namar kam don jing kermen shu you ni khun samla. So on one side you but there is a case of crime because of drugs and on the other side you see there is a case of victimization because of drugs. Tingim don kam shu khambon tuli ki incidences lani ki jingja ki ban pen kerke ya ka sarkar bakan snano ya kanu ka policy ka ban pet bat ka ban khmi bat ka ban address no ya kani ka problem namar ngan ya thu ya pi ngimper na ka Manipur menta ngimper shu na ka Mizoram menta ngin hapan ya ta ya kini ki kam ki jam hapo dorbar khawan bat ngang ade ko wai ka MLA ka don bok mga don opposition bangan UI gini ki jingja kum bakilong tinga kentu ye ki paralok jongi ha ka sarkar bat ki paralok jongi ha assembly mancim khia ye kini ka kam bat ban le ai ngi Oktober mangi hum ki bahiang kan ngi Oktober on Sunday ka jingja jong ini rang ba habis nong beri bapli ba le bang kuai ha duar jong blai kalong na Saturday evening I think by 10:30 imi nanti na laban imut banlet jinglet yong te tharai idon kam banlet PB ne kumno te nang tangi khami Oktober shui te hadin milali FIR pan ya FIR hapulin dala deb ka FIR hapulin te kibulet kelas ang thuen te nakasnong nakaliang yo kasnong ru ngai khuble shibun ya ka snong malki bar ko baki khna samla bar ki bahing bahasam bakila le iwan shitomi nakapor ilawan ila thwed i shibun ki jaka Henry on Wednesday tharang ilam yo information baka kali jong i ilam na yu na nangni na forest colony te nangta ngi sayos ngopat ba layo track layo ya ka fun jong i
dan nak phone tharai ki pulit kila trang bat ngai khumle shubu ni ki pulit ya ki pulit ba ka police department bro ka wei ba kila tray bat miet bat daka jing shit rehem ba layo bat ya kini ki runar laingot te ka jing syam ya ka body ru ka dei ba kini ki runar hi ki alam syakata ka jaka banyo ya kata ka body te menin kumbalai bujing i okubor kadang don office ngai okubor ba layo kemet na stesya puriang stesya mau rekening puriang site ten hadin katang lawan ra bat ngapendem jur bahaya kan ika jingle jungkin digi kena ngatharai ba kadai kan ika drugs ka bapulong gi bakin le bat ngapendem jur ba ya kan ni kala jelai ba kan ika yu ha kan ika por jungi bat kan ni kan pensniu ya ka lawe jungki kena samla jungi nga nakasnong malki nakasnong law sutun ngatharai ngi baro hi ngi condemn ya kan ika incident but ngi kerpat ika police department bahkan kit kya benrat ding khong sundon ya kan ika ka business drugs ka khai drugs ha kan ika state jungi khenang baki khena jungi kinum sakma ban kandon ka safety and security haka jingim habat ka haka lek kawan haka jing song shngan song kun haka ni ka shnong jungi ka shilong bat baro ka wi ka meglai ru